Ngi U Blei, Blei lamingi ka yeng ka khot ka kentang ka jong na ka benta ka ni ka Jingiaseng Sngi ha ka ni ka Sngi. Ngi pediang sobhai phi ki para bangeit be jong ka Balang Presbyterian Mawroh ki balawan sya ka ni ka Jingiaseng jong ka Balang. Ngi pediang sobharu ya ki para bangeit ki ba na kiwei pat ki Balang ki balak bandon rengkat bat ngi ha ka ni ka por bat ka jingkhu Blei ka long ya phi baro ha ka kerteng ka jong U Trai Jesus Christ. Bat namar bangi pen I ki Jingiaseng Sngi ha ka YouTube channel jong ka Balang kumta na kaliang jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobhaya phi ki ba pai ki ba khmi lingba ka ni ka YouTube channel jong ka Balang sha ka ni ka Jingiaseng ka jongi ha ka ni ka por to Blei un kyrkhu ngi lang baro ngi ne pendem khmat jong Blei ka jing duai au Blei bok pau jongi ba beneng ngi aingu yeme na ka benta ka ni ka por ka ba me ai ngi bangila ban pen gentang ha ka jing syakri me ha ka yeng ka ba kentang ka jong me ngiwan ban IT la ka jong ka por la ka jingmut je perkhat la ka mensim ka jongi ko trai na ka benta ka ni ka jing syakri ka jongi me ban ngi kerpat ba men kyrkhu ngi da ka jing don rekat ka jong me bat ngi bat ki benta baro jong ka jing syakri ka bangin pendap ha ka ni ka por don rekat ko trai kan rat bat kinongi shim benta baro ha ka ni ka Jingiaseng bat mangiru ki bawan ban mani me yakini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ka jong U Trai bat unong pen em jongi U Jesus Christ. Amen. Ngini ya syakriya U Blei da ka bangi arwai lang ka jing ruai ka ba laispa nyeu. Melong mame yanga ablei ka jing penhun haka perthai. Melong khambha ban ya ka spa bat pailakor ka jing ruai ka ba laispa nyeu.
ka kubor ka bangin sa sngew kalong ka Jingsngewshngain bat Jingsngewskhem ki bangeit bat ka Nongkren I ka jong Blei kalong ka shiti shikinong Rom ka lundong ka pra ki khot lai kiwei hado lai po kandai Rom pralanong ki khot lai kiwei hado lai po kandai kumno ting in yo ong yakine ki ro lada u Blei ulong nakabenta jongi u uta uban yale bat ngi uta ubam shim la benut wat yala ukun jong uhi henry ula aiti no ya u nakabenta jongi baro kumno te unum lembat uru yaki baro hangi u uban mudui yaki balajit ki jong Blei de u Blei ken uba penksan uta uba penrem deu kris ubalayap shisha khamtam ken ubalami patru ubalongru syakakti kamon Blei ubayai yasaj ru nakabenta jongi uban penyakhlat no yengi na kata ka jingit ka jong kris kalanot lani ka shipa lani ka jing pensitom ben lani ka jing tengan lani ka jing lengkhot lani ka jingma lani ka watlam kat kumbala tho nakabenta jongme ladang penyap yangi barok sisngi la nyeu yangi kumki lang berot ya ka jing penyap henry hakine ki barok ken ngi job thiau dauta ubala it yangi namar ngeit scam baka jingiap lemne ka jingim lemne ki angel lemne ki nong senshar lemne ki badon bor lemne ki ru ki balong menta lemne ki ru ki ban salong lemne ka jingjerong lemne ka jingjeliu lemne ki ru ka wei pat ka jing thau kan omla ken ban penyakhlat no yengi na kata ka jing it ka jong Blei ka baha u Kris Jesu u U Trai chongi to Blei un kyrkhu ya ka jing puli bat ka jing shashkor ka jongi ya ka htien ka ba khot ka jong u to ngini pendam ka jing duai au Blei bo pau jongi ba beneng ngai ngo eme ko trai na ka benta ka ni ka por ka ba me ai kerpang yengi bangin don ka yeng ka ba khot bat ka ba kentang ka jong me bangin penlut la ka jong ka por ban mani ban shakri me lingba ki jing ruai ki jongi lingba ki jing duai ki jongi lingba ki jing ai ki jongi shaka kam ke jong me hoi da ka ba shash koru ya ka jing puli ka htien ka ba em ke jong me bat e ka jing batai ka ban bot den ya ka ta ka jing puli ngi ai ngo e me ko trai ba me la kyrkhu yengi wei pi wei bangila ban yo e ka jing kot ka jing khya bangila ban yo e ka jing dap jing biang bangila ban wan ban kieu shaka yeng ke jong me kidon kiwei pat ki bam shimla ban wan Jingiaseng ha ka ni ka sngi namar ka jing pang ka jing shitom jo ka met ka phat ka jong ki ngi kerpat men kyrkhu ki ko trai kan rat ban ai ki ya ka jing ko jing khya ba ka wei pat ka por kila ban ye don rengkat lembat ngi duai ru na ka benta gitu ki ba sham shitom ha ka yo ka kot ki ba kerdu ha ka bela ka sngi ngi kerpat men pej isnei ki ko trai ba men kyrkhu ya ka yo ka kot jong ki khon jo ka balang ka jongi ba ka wei pat ka por kin la ban bit ban biang bat ban wan sha ka yeng ka jong me ngi ai ngo eme ko trai kan rat ba mela ai ngi yau nu slap hadin bangilayat bon tayo bon banai klemu slap bola penter khong ya ka kendau bat bala pendunai ka boarding ngile duai halagi jong ki yeng ki sem ko trai bat mela jubab dapura mela the yau labba jing kyrkhu hakani ka ri ka jongi ngi dap ta ka jing so ko trai ban ngi duai ngi kerpat ba men ai dapura ya ka ni ka jing kyrkhu ka bana beneng halor ka ni ka ri ka jongi ba ki barok kin bet kin biang ki barok kin yai be yai renti ngi duai na ka benta ka imlang ka salang ka jongi ba ka jing suk ka jong me ko trai kan senshar halor jongi ngi duai ba ki breu ki bala imbat kani ka perthai ki bala jngai no na ki imlang salang bat na ka tibreu tiblei kin yo e ka jing pen kando bat kin wan pat sha ka jing sau thu ka jing shampang
bat ala da dei ka mon ka ba khoi ka jong me ko trai ba man siem ba khoi hi un pen kan do iki ba om tangkin wan sha ka jing te breu te blei nrei ken poi sha ka jing kala ka ba mot bat ka jing it ala di hau Jesus Christ ka munong pen em ngiduai na ka benta ka senshar khadar jong ka jilla megalaya ka jongi kini kilong ki por jong ka jing ki por jong ka jing kan at ngiduai ngi kerpat ko trai be men ai be ki baro ki balong ka jing ki menta ken poi sha ka jing suk ka jing so thu jing mot ba ka jing bha kan long ka ba bit ka ba biang na ka benta baro lang bat kan lam sha ka roi ka par jong ka ni ka ri bat ka jaj ben riu ka jongi bat ka jelahi baro ko wei ngiduai ko trai kan ra na ka benta ki nong sen shar ki jongi kumba ka htien ka jong me ka kentu yangi be men ai ki ka jing start ka bananeng bakin la ban senshar yangi ha ka hok bat ka jing shisha bat bakin la ru ban le hok ha kata ka kerdan ka ba me melabu iki ngiduai na ka benta ka jilla baro ka wei nadu mi ngi shadu sep ngi nadu shate shadu shate bat kyrkhu ki breu ki ba shong ki ba sa ka ni ka jilla ka jongi ngiduai na ka benta ka jilla Manipur ko trai ki don shibon ki jing hang to kathma jat ben reu kadang yai beteng bat ka jinga snam bat ka jinga thang ka jinga wiang ding kadang ne hadu mentam ngiduai ngi kerpat me ko trai kan rat be men ai ba ka jing suk sesien kan wan pai hakate ka jilla Manipur ba ka num don shuk ka ni ka jinga kan at ka jinga le henrei ba kan wan pai pat ka jing suk ngiduai ko trai namar ba ki don shibon ki ba long kristan hang to na kawai kalyang bat ki bom long kristan na kawai pat kalyang nri arab ko trai bikin yo e ka jing shampang ka jing start ka banalor balakum do kum do ro ken im ha ka jing suk ha ka jing ele ka jing snam artli ki jat ben reu artli ki rukom so tho artli ki jing pen inya nri ngi da duai ko trai ba men sei ki ksiang na padeng jongki bakin la banwan sha ka jing suk ngiduai ngi kerpat ko trai men ai ka jing start ki borsen shar jong to ka jalla jong kari India bakin la ban ai baki eki barok kin bit kin biang ngida kerpat eme ko trai kerat ngidon jingkermen ba men le ai hakate ka jalla ngiduai na ka benta kari India ka bayar ngiduai na ka benta ginong senshar ki jongi ngiduai ba ka jing senshar kan long ka ba hok bat ka ba shisha ka ban ai ya ka hok jong urit uria ukup silang sam silang bat ba ki breu ka neka ri India ka jongi kini roi kini man bha ngiduai ngi kerpat ko trai na ka benta ka balang ka jong me hang ne ka ri India ka jongi bahkan le hok ela ka jong ka benta ban yalap ka gospel bat ban yarap iki para mensim ki be shem shitom bat ban sakhi ka kerteng jisu da ka jing em ka ba khoj bat ka ba penso bahaya me ngiduai na ka benta ka balang hagani ka ri ka jongi ko trai bemen kyrkhu yang ikum ka balang bangin la ban ya trailang bat ki bor sarkar ban pen bahai ki emlang salang bangin long shisha kamlo bat ka jingshai bangin long kashnong ka balatay halor jong ulum ngiduai ngi kerpat men kyrkhu ka Balang Presbyterian kaba don shibon ki kam ki jong ka ka ni ka ri ka jong ko trai ki jing ki bangi kendo na ka por sha ka por ngiduai ngi kerpat ba men pe isnei ka ni ka balang ka ba mela seng na do ka jingwan jong Thomas Jones baka num ring swai rings dot Henry bakanang kiew shaprang bat bakanang la ban roy ban man bahada ka bor ka jongme ngiduai na ka benta ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital hajayaw ka barakhi ka lungkho shispa snem jong ka jingseng ka bat menta padeng ka ni ka jing rakhi centenary ngi kerpat men kyrkhu ki program barok baper na shemteo ngin don hospital Sunday na shemteo ngin yo ban ya duai bani kershani ka ni ka hospital ko trai bat hakabakut jong nu snem ngin yo e ka closing jong ka centenary ngi kerpat men kyrkhu ki jing thmu ban tei yaki building ki bathmai bakin long shisha ka jing arab na ka benta ki breu ki banwan ban subar hang to bat ka ni ka hospital kanang kiu bat kanang kubyang ya ka ju ka buram kum ba menshwa iduai ngi kerpat na ka benta kiwei ki shnat trekam jong ka sinot jong assembly ka jong ko trai ba kinang la ban roy hakajing shakri ke jongki ya ke emlang salang ki school ki yeng khon swet ki jingyarap na kabenta ki ba shamshitom ki counseling center bat kiwei ko try ngiduai ngi kerpat ben kyrkhu ki breg batre hang to ken it ala de ban long ki atiar ki jongme ngiduai na kabenta ka balang ke jongi ngiduai na kabenta ka yo ka khot jongki para bangeit be jongi bakin ya yo kam yo jam ki khon samla bat ki be tre la ka jong ka kam kin ya roi kin man bha bangin ya la ban ya bit ya biang ha kan ka perthai
Ngiduai nakabenta ka jinglong Syiem jo ka balang bangin umhon tangkum ni kum bangilong henry bangin nang janai ngin nang jelih ka jing adai ka jong kibat me ngiduai nam ta jongi kinong syarai jo ka balang bat ki khot committee bangin la bani trelang bani alam yunu pat lang uba memela shane hangi ko trai ngimla dala de dala ka jong ka bor ngi shushani atli telan ha ka jing pen ko bor ka jong ko trai ngiduai ngi kerpat nakabenta kitu ki bala jengai nak yeng ke jong me ki bambang syo ban syakriya me ko trai kren ki pen kendo iki namar ngitip o de Syiem ba khot uban pen kendo ingi syapang ka pop ka hok bat ka jing bishar ngiduai nakabenta ki shna trekam jong ka balang nakabenta ka counseling center ka bangila adep anseng bakan long ka jing yarap nakabenta ki bawan banwa jingeslok ngiduai nakabenta ka health clinic ka bangidang suple menen ke sngi ngiduai nam ta ki doktor bar kinos ki bala IT ala de ban kershan ban yarap ban sumar ki bapang besitam ngiduai ka jing pensle ka jong melo jongki ngiduai ka jing tmu ka jong ibantai ka ni ka multipurpose building ngiduai ko try bakan la ban yeng nakabenta ka buram ka jong me bat ban penroi ru ka jing syakri ka kerteng ka bakhoi ka jong me ngiduai nakabenta kilang kamishan jo ka balang ka umrin ko try ngidang tmu ban penia chaprang ngiduai nam ta ka bal ka mission na paham jula ka ba ngia kendu bon ki ding pengkiang bon ki maujun thot Reito yarap ingi ko try kan ra ka por ka ya ka badiang hun ke jome bakin seiso kini ki kam jome hakha umrin bat hang te paham jula ngiduai na ka benta ka mission juga Jingiaseng thei ha etang share ngiu i baka kam ka roi step hado kata ko try ngiu i ka jing trai phla jong Syiem ba khot ha ka baka school ka ya bat kinong shang shnong ki abot igi missionary jongi shigi Jingiaseng to kyrkhu ko try kan ra ia kini arngut kini ki samlakan thei ki batrei kum ki missionary ko try ngi bo ti ki hakikti badon board jongme ilari shalang khoi badi avorin so ton kin mat e jing darkat ke jome ko try kit long ki atyar ki jongme banialap e ka kerteng ke jong jisu hang to khat arsnong kyrkhu ko try ki nong penia jong mission ru ki nong penia jong school ru kin mat e jing darkat ke jome ngi aingu eme nakabenta ka ni ke jing selok lang ka bangiyo ka ni ka por bat ngi duai nakabenta jong ilang barok ki badon hang ne baladon manu ki ba kya ka jingkit ki ba khuslai ka jingmot jing parkhat bat ki balang a ka Syiem to ye shem bat ki ko Syiem ba khot bakin mat e ka jing pen kya ka jong me ladadon ki ba pang ba shitom ki ba crow ki ba nyon ngi karpat ba men kta e ki da ka bor ka jong me ka ba nalor ko try bakin yo mat e ka jing pen kya ka jong me shimti ngi lang baro da ka ba map e ki pop ki palat ki ringkang jing ki bobon bat pen thamai ki jing em ki jongi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jong Jesus Christ amen kini ilong ki jingpen bena Nongkren haga balang haga sngi haga janbet ilong pastor jongi Reverend Lyndan Syiem kum ka balang idap ke Jingsngewshngain i pastor na ka benda ki khubor kiba ila jubsa yengi kum ka balang na ka ka quarter se ka quarter nya ku Blei pi pastor haga kerteng ke jong trai ba unong penem jongi Jesus Christ wangi duai ba ka khubor ka ba pilapan kre kan long ka jingbam kan jaman Syiem na ka benta jongi kum ka balang hagini ka por ngin yo bandrum no ye ki jing aingo madhaden baladep bandrum ye king i gerpat iwei niki rangba jong ka balang Mr. B1 yang in sngewbha ban duai ban pengentang ye ki jing aingo kini ki long ki jing pen bana ku bless you dengini duai kaburom ke jingu kalau yang Blei kupa jing babeneng Blei snei bandon lengkap bat ni lemban juga di sngi kipor ki blalek no baro sedien jogi ya ngu ru ime ko trai namar kena kapor ka bakodor e ka bamle penyo hangi ko trai kum ki khon ki jome ya ka ban kiu syakiyeng ka bakhoj ka bakentang ka jome ban syakri pat pandon buram ya ka keteng ka ba im ka jome trai bi hakum kena kapor bang ya so lang kum ni ko trai ban syakri keteng ka ba im ka jome ida dwai tu ya lamingi lu chung Syiem ko jome ko trai ba ke baro ya ka bang sayo ban pendap kena kapor kan dalong sisa ko trai kabor na kam ta jung iwei piwei pat habang sai mi no na kan ki yeng ka ba khoi ka jome ko trai in mi rekat ka jing kyrkhu ki babon ki jome kan rab e ba snei lemban jong kan kapor i wan bat pau na ka benta jong
syakri jomai pastor ku trai badan ke bentang ke bakram ablei ya ke ban sam ya ke kubor ke tin ke im ke jomel baju ke kapor isnai don kat balau jong syakri ku trai kyrkhu U ku rabha ba ke kubor ke bangi sayo lembah jong ke ni ke chan mir ku trai kan long sisa ku trai ke kubor ke ban keta ikit onot ke men sem ke jongi kan long ke kubor ke ban thau thamai ya ke jing im ke jongi oi ke rabha bangi wan ku ni ke yeng ke bakoi ke jongi ku trai buat apa yang jengi wan rengkat ke jengkit pakai aja ke jengim Jingsngewshem ko kerap habangi don ke yeng ke bakut ke cuma habangi yok ko trai ya ke jeng syakri lang ke teng ke baim ke cuma katakan long ke bor nam ta jungi pan pensting ya ke jengkit ke pakai ke bangi don mat ke long ru ke bor ke bani kersan ha ke jengim ke jungi ke paman ke sengi ya ke bangi nang lak ko trai ban sakhi ban Blei ke mon ke bakut ke cuma kerap apa, agen keporok nyawan rak, agen kecik ai, keberat kemat, kekat kecik isnei kecama, mendik isnei atrai, kyrkhu, kertang iki ko trai, la shanu ya keban pendan kami iki kan long sisa ko trai, nak pentah keburam kecama, ya lam sehisian ko trai, ya kesengi keberasa, oi kam tam kene kepor, jong kecing syakri ke bangi don ban pendap ko trai, men kyrkhu, men long lam narakat ke bangi seyo ban pendap ko trai, kindalong kebor bat kecing kyrkhu men sem nak mentan jungilang sngewingi ko trai Mawroh kipop nama tung Jingsngewshngain dwai amen ngin betengi ke jing syakri ke jungi Blei da ka bangi ruai lang ke jing ruai ke ba sauspa lai poken dai ba hadien ke ni ke jing ruai ngin se yo sngo ya ko khubo na htien ke jong Blei kentuk ro ya ke jing ruai kerpang nagi khon samla shenrang jong ke balang tuat syepting Blei ri api syarai hi api bat met bat sngi ya laki jong ukmi uri kendong syakin sakma keleng saudong ke jing ruai ke ba sauspa lai poken dai Tuat syepting Blei ri api syarai hi api bat mit bat sngi ya laki jong ukmit uri kendong nom syakin sakma keleng saudong Blei ri api aduk bakun ulong upa batulok bonjuku Jingsngewshngain habapi khot piun sumarhi api dosyanya Blei ri api baro shisni da ching jam jong pi lam lenti ulong nong a lang rod ba pha jong pi lam laki kun cha lang bani Blei ri api ado bako ulong upa batulok bonjuku Jingsngewshngain habapi khot piun sumarhi api dosyanya Blei ri api kat padang kyrkhu ya kibat ri pen kedop ya ki lawai jing lam ya pi syakari kiba Blei ri api haduk bakut ulong upa batulok bonjuku
sumarhi yapidu shanya lu. Ki temen basan ba e jongi ki khot komiti balang ki longkme ki longkpa ki parlok samla bat ki donru ki hep ki barit nga ai Blei pi baro haka kerteng ka ba koridor tam ka jong U Trai bat Nongkren I jongi u Jesus Christ ka Blei piru ki ba khmi bat ki ba sngau ya ka ni ka Jingiaseng link ba ka YouTube channel jong ka balang to Blei kyrkhu pi haba piwan bania so bat ngi haka Jingiaseng jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngadap da ka jing kemen ka bakrau ban yo ekene kalat sashisin ban yeng nagane ka pulpit ban besai ka ktien ka ba im ka jong Blei bat kumba ngalapen benah ka basdang ka phang pedeng jo ka khubor ka long ka Jingsngewshngain bat Jingsngewskhem ki bangeit ka Jingsngewshngain bat Jingsngewskhem ki bangeit ha ka ktien pareng phila ban ong the security and assurance of believers. The security and assurance of believers. But ngasngau ka jialam ka jong Blei ban kren ya gani ka khubor namar ngi im ha ka perthei ka ba sir ka ba shepting ka ba umdan jing tikna na ka tagadaw nga ngeit ya ka jialam ka jong Blei bangan kren ya gani ka khubor ha gani ka por bat ka nongrim na kaktien ka jong Blei kalong katu ka benta ka ba ladep ban puli menne ka shiti shikinong rom ka lenong ka ba pra ki de khot lai kiwei hadu lai po kandai ti shua bengin yo sngoy ka ni ka khubor ngi lapen bet bengin don ni ka jingruai kerpang bat nga khot ha ka ni ka por ye ki khon samla jo ka balang bakin soba ban ai ka ni ka jingruai kerpang ka ban pen kre ki dono jongi Mr. Banne Renja, Mr. Vernon Karsano, Mr. Dameshwa Lalu, Mr. David Shilla, but Mr. Yame Datrang Bopang, Nakarpat kin ai ka jingruai kerpang. Kakating jang jingruai kalong blessed assurance. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, heir of salvation, purchase of God, His Spirit, washed in His blood. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my side, angels descending, looking above, echoes of mercy, whispers of love. This is my story, this is my song, praising my Savior
my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, all is at rest. I in my Savior am happy and blessed, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long. Nam ta buram Blei. Amen. Ngi penpau ke Jingsngewshngain ye Mr. Banne Renja, Mr. Vernon Karsano, Mr. Dameshwa Lalu, Mr. David Shella, but Mr. Yamed Atrang Bupang nakabenta ke tu ke Jingruai, Blei nang kyrkhu ye pi but ke Jing Shakri ke Jong pi ya ka kam ke Jong o. Tungin ye pendam ke Jingduai. Atrai Blei kupau Jingi Bahabeneng, ngile Sngo ye ke tu ke Jingruai, Jong ka Fanny Crosby, ke Breu ke Bamatla, ke Breu ke Bashem Shitom, Henry ke Jingsngewskhem la ka men sem ba Jisu long jonga. Ngi duai ko trai pe men kyrkhu ngiling ba ke ni ko khubor. Bangini Sngo ye ke Jing don kat ke Jong me. Bangin yo ke Jingsngewshngain hala ke Jong ke Jing im. Bat ke Jingsngewskhem na ka benta ka bam jukut. Namar ngilong ki bangeit bat ki bala IT ala di hau Jisu Kris. Kyrkhu yu shakri Jong me ko trai bola penkre e ke ni ko khubor. Bat ingilang barok ki ban yo Sngo ye ka. Ye kini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro. Haka kerteng ke Jong trai bat unong pen em Jong yu Jisu Kris. Amen. Ka Jingsngewshngain bat Jingsngewskhem ki bangeit. Ka wei ni ki jing don kam jong ki breu haka ni ka perthei. Ka de ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem. Hot ka jing don kam ka ba khmat e kalong ka bam ka di bat nangta ki jan ki nep. Henry hadien bala biang kine ka jing don kam ka babut kalong ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem. Hagaktin pareng ki ong security and assurance. Hatung ikham don kam ya ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem ban ya ka Jingiaseng ngalapuli ya ki katu katni ki nongtho bat baro ki menjur ba ki breu ki don kam shua ya ka security and assurance bat hadin kata ya ka Jingiaseng bat saya kiwei ro. Habapet ia katma jat benriu hang teh ka jela Manipur kapau syai kedar baka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem ki kham don kam ban ia ka Jingiaseng.
Kijat benriu kuki ki balaju sa daki pau snem haka Imphal Valley kila pedlut shaki Jakalom hachura Chandpur sha Mizoram bat shadu shalong ru lembat kiwei ki Jaka wat ki balatei ya ki yeng ki bahe ki yeng pakidulan rengkat ki CCTV rengkat ki security guards kila hab ban iklut ya kita baro ha katem Imphal namar ba dan shu ka Jingsngewshngain ya ki tribals hangto ngadang wan shen nakawai ka meeting jong ki NEICC North East India Christian Council kabalalong ha aizol bat ngalay kendu bat katu kat ni kiba nakijat benriu kuki zomi mar kibala pet yap na Imphal bat kibala wan sha aizol ki ong ba don shu ka Jingsngewshngain ha po Imphal nagabenta jo ki riulom ki tribal bat ki ong ru ba kinum let phai shu ru sha Imphal namar ba kam don shu ka Jingsngewshngain ye ki kam don shu ka Jingsngewskhem nakabenta kalaway para bangeit bait ngi magari khasi jantia kabasuk kenjai kabau Blei ula ai kerpangengi kum kejat benriu khasi penar kidon shibun kijat benriu red pat keleng kari India ki bomdon ka jella lajong kum bangi don mangi ngimdai ban sngow sarong namar kani kamdai ka jingla ka jongi kani ka de ka jing ai isen ai ka jong Blei yangi ngi de ban sngongo yo Blei ubala isen ai ban ai yangi ya ka jella lajong bat hangni ngi don ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem henry na lor ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem hakani ka pertai ngi don kamru ya ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem ka ba Lyndan Syiem ngi don kam ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem ha ka jingim ka ba menta hakani ka pertai ngi don kamru kumjo na ka benta ka bomjukut ubleu sngow thu ya ki jingdon kam jongi ki breu namar dei ma ubala thau yangi badai ma ubala bu ya kata ka jingdon kam ka dono jongi bangin Ngewshngain hangni ka bangi don bad bangin Ngewskhem ya kata ka bansawan namar kata Blei upen pau ya ladi kumu nongri unong sumar bad unong ablang brot jong ki Israel ka Bible kaya thu sapang kibriu kibawat e ka Jingsngewshngain na Blei Moses Ukren ye kini ki kentin lemdalet ka khmat jong me lembat ngi ti wat yalam shu yangi nang ne Exodus lenong ka balai pulai ka khot ka bakhat san lemdalet ka khmat jong me lembat ngi te wat yalam shu yangi nang ne badu Blei pat ubasngow thu ya kai kepada ka dono jong Moses Blei ula kular yo Moses ka khmat jonga kan lembat me bad ngan ai ka jingsong that ru yame ka khmat jonga ha ka Bible phareng ko ong ka presence jonga kan lembat me bad ngan ai ka jingsong that ru yame Exodus lenong ka balai pulai ka khot ka bakhat saw Joshua baru Caleb ki balong ki nong buat jong Moses ki lakren ye kini ki kentien ki ong lada utrai sngewbha yangi te un yalam yangi syakatakari un airu ya ka hangi kariken ka baslei da ka dut bat ka ngap henry utrai un don lembat ngi to wat shapting yaki ka bamut ye ginong shun jingken lenong ka bakhat saw ki khot pra bat kendai Joshua badu Caleb ki sngow tho bakila ban yo e kata ka ri jong ka jingkular dai tang namar ka jingdon rekat ka jong Blei lembat ki namar kata kim dai ban shapting ya kinong shon bar hakabakut ka jingim jong Moses ulakren ya Joshua dakini ki kentien namar utrai daladihi unlet Joshua jong me unlong ringkat bat me unom no ya me lumne kentat no ya me wat shapting me lumne wat khawet Moses Ukraini kini kentien ban ai man sim yo Joshua
ke kitab Deuteronomi kalenong ke balai puai ke dekat ke bapra utrai daladihi unlait hasua jong me unlong rengkat bat me unom no ya me lemne kentat no ya me wat syaptieng me lemne wat kau ngan pulis arteli ki dekat naga testament ke barim kani kawai kalong ke jingker pan udebet ya ke jing don rengkat ke jong Blei ke sam arpunyo ki dekat sao bat san sam arpunyo ki dekat sao bat san ya kani kawai ngala kerpan na utrai ya ke tangan ya wat bangan yo shonga ka yeng utrai barok ki sngi kerta jonga ya ke ban kmi ya ke jitan nat utrai bat ban ya keli ha ka temple jong o namar ha ka sngi ka jing jenjar un rikop yang ha ka yeng jan jong o ha ka jakari ka tabernakel jong o un buri yang un kentiu yang halor umau siang kani ka dei ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem ka jong udebet bat nang tau Blei ula kular yaki Israel kumne Isaya sau puai lenong ka dekat ke besipau kani ngi jupule mangi ki pastor temen besan habangi wan rung syaki yeng ki jong pi ka kular ka jong Blei ki Israel Isaya sau puai sipau to wat syap tieng me namar ngalong rengkat bat me wat ngewbha namar ngalong Blei jong me ngan pensat bor ya me hot ngan yarap ya me hot ngan kersan ya me daka ketika mon ka hok jonga wat syapting ngalong rengkat bat me wat ngewbha ngalong Blei jong me ngan pensat bor ngan yarap ngan kersan daka ketika mon ka hok ka jonga kiriu krau bat ki pat ba riunget ha ka testament barim ki syame ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskham ha Blei kiriunget ha ka testament bat mairu ki syam kumju ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskham nakabenta ka ni ka perthai bat nakabenta ka bamjukut bat ka to ka benta ka bangala pule menne ka balong ka nongrim jong ni ka khubor rom lenong ba pra ki dekat lai puai hadu lai pu kendai ka keren syapang ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskham jong ki bangeit ka nongrim kalong ka bor ka jong Blei halor ki ai baro u Blei amtang bau tip henrei bau Blei penjai ki ai baro mdan kanu ka basuja rumah rutit klem ka jingtip ka jong Blei namar kata ki bangeit hau Chris kim don kamban syaptieng namar u Blei ulatip lupa ya ki ai ka banja bat ula penkre lupa ban pelat yengi dei namar kata bau pol uong ha ka dekat ka balai puai rom pra lai puai kumno tengi dia ong yakini ki ai ru uang habangila ngap kat ne kumno ngin ong yakini ki ai ru ki ai kita ki ai ru ki kedau ya ki ai ki bau pol la kren nadu kalenong ka banengkong hadu kalenong ka bapra kalenong ka bapra kalong ka jing batai kelum ya ke ai bola kren nadu kalenong ke banengkong bat kita ki ai ki bau pol le thu kilong syapang ka jinglong pop jong khun ben rieu syapang ka jinglong hok ka jong Blei syapang ka jing iet ka jong Blei ubala ayu Jesus Christ ban long nong pen em syapang ka jing ngeit jong yu Jesus Christ ka ba pen yo engi ka jing pen em syapang ka jing lat ka jongi na ka jing pen rem bat ka jing pen kesan engi Ahmad Blei syapang ka jing ai yo mensembah khot bat syapang ka bor ka jong Blei halor ka ni ka perthai bat halor ki jing em ki jongi kumno tingin ya ong halor kini ki ai baro ki bangalio snow ukren upol bat nang ta usapen mi e kitu ki kentien ki ba paunam ki jong u lada u Blei ulong nakabenta jongi u ei uta u baniele bat ngi bal ngakwa ba pin keli halaga jong ka do nut halaga jong ka mensem lada u Blei ulong nakabenta jonga u ei uta u baniele bat nga hang ne upol u banjur ba mangingi long ki khon ki jong u badu e yangi u Blei u e pi u Blei u e pi badu khot e pi ba pin long ki khon jong u ki khon kan thai bat ki khon shen rang
Blei long persya pi. Blei kwa ban khatino ya jing kemen na jing jong pi. Blei ha jing shisha ulong ha liang jong pi. Lada ma pi long ha liang ga jong blei. But Blei kwa ba pin mat ya jing kyrkhu bon sertap bat ya jing ka ba dapura. Blei bala jit yangi. Blei bala khot yangi. Blei bala penkesan yangi. Lingba ka ngeit hau Jesus Christ. Blei uba sensyar yagi jing ki jengi. Blei uba penjaya ki baro nakabenta ka jingbha jengi. Bantai yaga jing mensiem ka jengi. Ka jingbha yangi. Ka kentup yaga jing penkentang khot yangi. Ka jing pensan penrangba yangi. Kenang bangin seriem ya gadur bat kalong yang ke jong Jisu hateng-hatengin kenduk jing ban yong kini ki jing ki wan ban pen kelon kram yang imo henrei ke jing shisha kalong kane bawat kita ki jing ke ba pia kenduk ru Blei udon ke jing tmu lingba jong ki ban sandur pi ha ka jing long hok ka jing long khot ka jing long janai ban seriem yau khonu jong Blei Jisu Christ. Namar kata upol uong lada Blei ulong nakabenta jongi weuta uban yale batngi upol umshim ong ba kinumdon kiliang persya iki kristan upol umshim ong ba ki kristan kinumdon nongshun ki ban yale persya nre upol hikai hang ne baladawan manuru ladawan unoru unongshun kinumla ban penrem yangi kinong shon kinwan ki umba umsau kin telep kading kan yeng kelang persaingi henrei ladau Blei ulong nakabenta jongi kini kinumla setia ban job ingi kajing pang kala banwan kajing shitom ki jing kajing kila banwan kajing yap ki bait ki bathon kala banja kakerdu kala banwan kumbalaja hakapor jong ka lockdown kajing bamiasuk hayeng bat kajing ele hayeng kalak banja kajing bakla kajing kajengi kat hadu bengile ran yala dia khmat ka pertai kajing bamyo kamyo jam ki khon ki kti ki jengi kalak banwan kajing syak penshitom ben hagi ba persai kaniam kristan kilak banja henrei lada Blei ulong nakabenta jengi uei uta uban yale batngi kijing pang kijing shitom kijing kilak banwan Reu Blei ulong ka kenro ka banyada yangi bat lingba kita ki jing upenjanai penban yangi nagabenta ka buram ka jong udan we unong tho kristan uba kerteng w toza uba ki breu ki jusau tenat igi jing kan tho jong ki balengkot badu ongkum new w toza ka jing kristan kam dei ka madan yele kai ka jing kristan ka dei ka madan yele tma uang ru ngim yale nagabenta ka jing job nrengi yale na ka jing job sha ka jing job ka jing yale jongi kamlong ban wa de ka jing job nrela job lu pahalor ka ding pna kalbari bat nakata ka jing job ngitur saprang namar kata la do Blei ulong nagabenta jongi weuta uban yale bat ngi kani ka jing keli ka penpau bau Blei ulong unong yada ujongi kadakot ka balai puar utau bom shimla benut wat yalau khun jong uhi henrei ula aiti no ya u nakabenta jengi baro kumnote unum ai lembat uru ya ki baro hangi uta ubom shimla benut uta ubom shimla tengkai yalau jong khun henrei ula ai yau khun shangi banlong unong penem jengi kumno baunum ai lembat u ya ki baro ru haga jing ke jengi ula ai ya ka bhatam ka bau Blei udan ban ai ula ai ya u Jesus Christ u khon u jong Blei badu Blei u khon ban long undong pen jangi ringkat ban u ka spa jong ka beneng ula pen kre ban ai ngi bad de namar kata bau Jesus u ong gini ki kentin pinwa chwai ka hima ka jong Blei bade ka hok ka jong u badi kini ki baro on sa ai lang tam happy bat kani ka de ka jing hikai ka jong Jisu kaban ai ngi ka jing suk bahabangila wat shua ya ka hima ka jong Blei habangila bo nengkong ya ka hok ka jong u ya ki baro ansa ai lang tam hangi
don kiba song thu bakla ya kane kiba ong ba ngin yo lut barok ka bangi kwa kai ka bangi don kam larangi supan ngin yo bet kumne kata ka diga jikai joka prosperity theology kata ka diga jikai joka health and wealth gospel larang akwa ban yo sibun kinong bot larang akwa barok kin sngewbha nga ngan ong ba Blei on ailot ya pi ya ka spa ka hajar barok larang aduai pin yo lut ya kata larang akwa ban yo yaro ngan ong pin kot pin khia pin umat ka weiru ka jing Henry ka jing shisha kamlong kumta kakular ka khtin ka jo Blei kam shim long kumta Blei on ayengi barok ka bangingi don kam barok ka bangingi raha ka bangingi kwa kat kum ka jing kwa jong ni ka perthai ka Bible ka hikairu bahateng Blei onong ngila pan ngila duai ngila kerpat Henry hateng Blei onong ban ka jing thmu halendet jong kata ka ka jong Blei kalong ban penjana yangi ban sandur yangi namar ladau ai no yangi kanum bha ka jing ka jongi kanum yalam sya ka jing penjana yangi namar kata hateng Blei uong namar ba ukwa ban sandur ya ka jing long ban sim ka jongi sya ka ka ba kham jeleu bar hateng ru ngidi ban ya ling ba ka jing yo ones kan riu lai pulai ha kani ka perthai pin shem ka jinjar henrei to wat shep ting pi namar nga ngala job ya ka perthai ong U Trai Jisu Blei un te gi jing kyrkhu ha ka jing ka jongi Blei un ai ya ka bangingi don kam ai ngo yo Blei ki jing kyrkhu barok ki wan na henrei hateng unong namar ba utip bada kata ka jing ong kan nang penjeliu ka jinget ka jongi bangin khamjan sha nang tah ki khot lai pu sau ki don artli ki jingkeli wei uban mudui ya kita ki bala jit ki jong Blei uei uta uba penrem uei uba mudui badu uei uba penrem bat kini artli ki jingkeli ki pen pau yo Blei kumu nong yada yangi kum nong jubab naga benta jongi mudur hangni kumbo pol mudur bangi don ha kata ka yeng shari ha kata ka yeng bishar ha ka babaro kibrio joga perthai kila de ban yeng ha padeng unong bishar bam jukut unong bishar joga beneng ka Bible ka hikai babaro kibrio kila le pop bat kila dole na ka buram ka jong Blei ka Bible ka hikai ba Blei ulong ba hak ba khot uban bishar khot bat uban pensitom ya ki nongle bamman baru Blei udon hak ban penremengi Blei udon hak ban pensitom yangi namar ngilayat persai ka man ba khot jong ka Bible ka ong bagas ni ka bakhaddu wat ka jia teplam jongi hi kan penremengi bangin sngouthu bangilong undong pop bangin sngouthu bangilong kanong pop hakmat jong Blei ngi sngouthu ya lagi jong ki pop bat ki jia teplam jongi kin penremengi baru soitan ru uyeng komu Nongkren I ya ki bangeit jing pen paulo nong ka bakhat de khot pasipau usoitan ude ba syukor yu kon benriu dei ma ba pensoi yangi sya ka jing bomman dei ma ban yeng keno yangi ha kata ka sngi jong ka jing bishar bar hakmat kata ka yeng shari hakmat kata ka yeng bishar jong ka bam jukut habangila sngo ria yala de habangi sngo yala de bamlong hakmat jong Blei un yeng uwei unong ya sat an un yeng uwei uplidar uban yeng nagabenta jongi baru tau nong ya sat un dei U Trai jongi u Jisu Kris ujo u Jisu ubala yap pli nagabenta ki pop jongi halor ka ding pna Kalbari ude ujo u Jisu uban yeng ban ya sat nagabenta jongi uban onga ngalakit ngalabai ki pop jongi ni ki breu baro ki bayeng hangne mdon syo ka jing penrem halor jongi ka jing penrem ngalaba mga halor ka ding pna Kalbari ban ngala ai ka hok ka jonga ban yo bad kup yaki bad ki yeng menta ki breu ki bakentang khot hakmat jong Blei ude uni ujo Jisu ubala yap naga benta jongi hangtai halor ka ding pna Kalbari ubala mi pat naga jingyap ban penpa ba ula job halor ka pop ula job halor soitan ula job halor ka jingyap ula job halor ka jing penrem
Jisu ulang undang ya sa'an ubania dayangi. Dei ma bala ban penremingi ban ong kini kilong kinong pop henre uni yang ban ya sa'at nagabenta jongi bahon ong kini kilakup ya ka hok ka bangangala ayaki namar ka jingyap ya pli ka jonga. Jisu ya sa'at nagabenta jongi. Lada Jisu ya sa'at nagabenta jongi kumnopat andang penremingi. Namar kata upolo poi siya kaniga dekat ka bakhatsan ngamut badong ka balay pusan upolo poi siya ka dekat ka balay pusan uay ban paniaklat no yangi nakata ka jingeit ka jong ukres para bangit bait hakani ka lendong ka pra life way hadu life kandai gi dekat kidon kini gi jingkeli balar pinang ban juba be gini gi jingkeli pinmat e gi Jingsngewskhhem bat ka Jingsngewshngain hakaman sim ka jong pi uay ban paniaklat yangi naga jingeit ka jong Blei ka jubab kalong umdan manu-manuro umdan ke ru kabala ban paniaklat ingi bat ngala puli menne ya kita gi jingeit ki bo pol la kedau hang ni kalanot ka shipa ka jing penstomben ka jing tengan ka jing lingkot ka jing ma ka watlam kini kilong kita gi jingeit ki baya kendo henrei kini kimla ban paniaklat ingi naga jingeit ka jong Blei ka bahau Jesus Christ. Kajing akhlak separation kanum don show namaru Jisu layap yapli nakabenta jongi pila Jios ngau ya kata kajing long jong ki brio ka bagi khot separation anxiety kajing ling namar kajing akhlak kajing sanut lada syai marwai ki kenarit ki don ka separation anxiety ban khlat na ki kime ki kpa nakata gadaw ki yang kawai ni gidaw bikin arit ki wan Jingiaseng ru kalong so kenja ban syong hayeng nakata gadaw wan kawai gadaw ba ki pep Jingiaseng ki kemeru ngadon kunrit hayeng katapat kadiga separation anxiety jong ki kime ki pa la syon nong kondong kikit bat kun bat kiti ki wan Jingiaseng dap kayeng bani ki temen ru ki don kaniga separation anxiety haba ki kun ki ksiu ki lami na yeng kilalit tre siya kiwei pat kijaka i kumba kirang ba ki samla kimdon kaniga separation anxiety tangki kenarit bat tangki temen henriwat mangi ki balasan larang ba bat ki samlaru ngimla ban im klem ki parlok ngimla ban im klem ki para bay tre lang bat ki para nong pule kawai ni ki daw jong jing klan jong social media kadai bangim so tenat ban syai no marwai katang sulip ka mobile kelawan kata ka separation anxiety baraka por baga sorkar ka penlip ya ka mobile internet baja kanu hangta ka ki ka separation anxiety ladalut ke internet balance sa kapor si positeng khatwei baje leng pisa ap bagandap khatar baje men me khnang ban yo biang ka to ka balance bat ban yo ban ye kren biang bat ki parlok kajing sisa kalong bau Blei ulat hau yang iki brio bandon kajing adai kabajan para brio teng ki brio ki ather na pulpit persa ka social media badi ki samla kajing sisa kalong bangi kwa bania don kata kajing along parlok bania kren bad ki bayeng bad ki lok ki jor barhaba mio ban le kumta kadon kata ka separation anxiety ngamut pan ong pat bakatakan sensyare piken ban syia bat sa ka mobile apusau kanta ndring amut ban ong bau Blei ulat hawengi bangin don ka jinga day para brio ndre ya ka ju ko por u Blei ulat haru yengi bangin don ka jinga day ka bajan bat u bangin yo ban ya selok badu Blei habeneng namar kata nginum don jingsuk halaga jong ka mansim hadu bangin de shem badu Blei hadu bangin da don ka jinga day ka bajan bat u buon ki brio kani ka perthai ki don kata ka separation anxiety na Blei lada ki tip na kim tip ru ki don lada ki pediang na kim pediang ru ka don ka jinglang pisa haba pim don ka jiade ka bajan baru Blei pila ban pendap sipor ya kata ka jing theli ya ka dono jongpi dagi jing sngewbha perthai dagi jing pen bernia bat wat dagi jing kerni ru henrei kini kimla ban penhuni ka mansim kimla ban ai ya ka jingsuk bamjukut ngidon kam ka jiadai badu Blei kumbang ngidon kam ka jiadai para brio bat ki parlok bat ki bayeng ki bahasem
Blei ula kular yo Moses baru Joshua ba unum no lemde lendet no eki. David ula kerpat ya ke jing don rekat ke jong Blei lembat Isaya ula pensngau ya ke kular Blei ba undon rengkat pensat bor yarap kersan da ke ketikaman kahok. Para bangeit beit Blei jangi unum kela na kani ke ketien ke bola klei. Henry undon rengkat bat ngi lahakan no kono ke jingshem jingkendo jong ke jingim. Ki kentien ki bangi kular iwei ha ke jing thok song kurim ru ki kren sepang ke jing sok bamjukut ngamut badong ke jing sok hadu ba ke jing yap hi kan pania khlad ingi labha la sneu la kot lapang la duk la ruspa la hakan no ke jing long ka bangi la bani kendo hadu ba ke jing yap hi kan pania khlad ingi Henry ke jing dei jingi badu Blei kalong labha la sneu la kot lapang la duk la ruspa la hakan no ke jing long mdei hadu ba ke jing yap kan pania khlad ingi hadu bamjukut Namar kata lingbaki kentien jo upol Blei ai ngi ya ka Jingsngewshngain ba ka Jingsngewskhkem ha ka jingim ke jengi ai ka Jingsngewshngain nagabenta ka ni ka perthai menta ha ka bangingi ba ka Jingsngewskhkem ru nagabenta ka bamjukut ba dei namar kata ngala kerpat ya kini ki samla ban ruai ba kini ki samla ki lajit da ka tu ka jing ruai. Blessed assurance, Jesus is mine. Ngewshngain Jisu ulong jonga Jisu ula ai la ka jong ka jing im na ka benta jongi knang bangin yo ban long kawai bat Blei knang bangin la ban mat ya ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhkem ha ka jing im ka jongi la dodon pring jong pi ki ba ir la dodon pring jong pi ki balang apisa la dodon pring jong pi ki ba khuslai la dodon pring jong pi ki ba shapti ma ong pi wan chu Jisu IT ala dia Jisu ha ka ni ka sngi pediang yo Blei ko mukpau jong pi ba beneng bat pin mat ya ke Jingsngewshngain bat ke Jingsngewskhkem ka banang ne shadu bamjukut ngakwa ban ai kenuksa hakapor bangadang kenna ngadang le bon ki ki babakla bat ki babet ngalong banengkong nagi sipara bat neki arkime ki bakha nakaliang imeiru ngalong banengkong bat namar kata pirasu thu hi balong rangba teng usile ben kini ki baret ngisi ele chanu shiganu ke jaka ban lapoi hangta ke jaka ka bakham kenjangan mare no seni kini ki pisa khutia rai ki ayam namar ba ki shepting laning ilet hakanu ke jaka ka badum ndapoi hangta nga ki ngawan ngaju sha mai man kapor balai me kini ki parah badum balai me ki ba kenja temdan jubab kasulang tang basotanat ban pencito meki te kilas neng ki ong ka kamram jong me ko muhammen kalong banum no eki henry mendon rekat bat ki ndangala poi ban puli seminary la arpu lai snem karta udan we junior ubosu bot sa nga kat sebangalet dangalet mes hall ru ban bam ru ni ubot nga danga shonga kamra ru ni ubot nga dangalet library ru ni ubot nga dangalet di sharu ni ubot nga kasaro hapse mga hadu bangala sngo tingale kumno nga sedang banri no but ngasip hang tala ki perlok ke kamera ru knang bau numtip bangadon ang tapo te uni ujunia bopli uat yu men rangba uat yu no ban kersani agabakut basong sipi u eno sendon nga bad uyo perlok thmai ngaru nga susting hakawai ke singing yelet excursion na hostel ke jongi ban ngindalet kumta kini ki para hostel kila yelet lagi jong ki group lagi jong ki kanhon agabakut nga sa marway mga kilele thau kun hun bat mga pat nga sa marwe hangta te nga sutu kane ka jing le sarong iki brieu kane ka jing kwa ban kentat iki nong bot kalong ka basneu bat nadu kata ngamju baklasho ngamju no yano ru shadin laki long ki para arkme ki bakha ki persa ki khonroj ngamju no yano ru laki long ki para bangeit hakanu ke jakaru habangi treya sora ka Thomas Jones yagi student nga kedup lang iki kambaro ki betre lang to ha English service rukum jo ha Delhi rukum jo mentah Mawroh ro nga persangkat la kadiai banganum ya Allah yano ro nre bangade ban kenerlut sabaro ngade ban kedup lang ya baro namar kani kalong ka kamram ke jonga ke jinglong breu kalong kumta
bangin ino kiwei syadin, bangin jiet parolok, bangin jiet kita ki balak ban yarap inghe kata kapor. Henry Blei umlong kumne ko ki para bangeit bait. Blei ulong rengkat bat ngi. Lahakan no kono ka jinglong ka jingshem ka jingkendu joga jingim. Wat perkhat bangang along baduk ubasitom Blei ulaklet yanga. Wat perkhat bangam don kerdan agani ka pertai Blei umitho yanga. Blei itho lu dia baro utip lu dia baro. Kibrio ki bamdon ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhkem yalade kin salek banyi kiwei bat kin sa kentiu skong yalade halo jong kiwei hendrai kibrio ki bala sngow thu ya ka Jingsngewshem ka bangiyo na Blei ka Jingsngewshngain ka bangiyo na Blei kini kibrio kin pensngain lami kiwei bat kin penskhem lami kiwei bat kin ai man Syiem lami kiwei ngakwa ban kli phi ka jingim jong phi hatu philong unong kershani kiwei unong ai man Syiem nepi pet na kiwei haba keyboard ya pi kata kalong ka jingkli ki kime ki pai ki men bat yang ilang barok ru bangin yet yelade ngi poi shi ka khot ka ba lai punyeu ka ba ong ka khot ka ba lai punyeu ka ba ka wei pat ka jingkli ka ba ka jingong jong upol henrei hakine ki ai barok ken ngi job thiau dau tau bala it yangi ngi job thiau ka Bible pareng ko ong more than conquerors. Ka Bible kasih ko ong job thiau. Ngila ban job thiau ya kini ki baro. Kumno bangila ban job. Ya ki bangila ban job. Kito ki bangila kedau menne. Kalanot ka shipa ka jing penshitom ben ka jing tengan ka jing lingkot ka jing ma ka white lam. Ya kini baro ngila ban job thiau. Namar ka Jingsngewskhkem bat ka Jingsngewshngain ka bangiyo na Blei. Hato don na pedeng jong pi ki bay kendo jing ka jing im. Hato don na pedeng jong pi ki ba sngow ba kini ki jing kin talep ya pi. Ringan ong pi kinumla te ban talep. Kinumla namar ki ikhtiar ka khtin ka jong Blei ka penshisha ba Blei ulong ha ka liang ka jongi ba Blei unia dayengi na ka jing sha talep bat na ka jing sha job. Na kata ka daw haba pisau tu ia ka jing don rekat ka jong Blei ka jing em ka jong pi kala ban pen kala bak labak ka jing em jong pi hato don mo hakani ka Jingiaseng hakani ka por hato don mo kiba pai kiba khmi kiba sngap ling ba ka YouTube channel jong ka balang kiba sngow banganga don marwe ka ni ka perthai ba Blei don rengkat bat nga ngonge pilar pi IT ala di ho Jisu lar pi ayu Jisu ka jaka ka do no jong pi pin mat yu kpa jong Jisu ukpau bahabeneng unlong ukpa jong pi uban ai ka Jingsngewskhkem bat ka Jingsngewshngain ye pi kadon ka jing per bakla bak haba pi mat ukpa ha ka jingim jong pi ukpau bahabeneng sakawai ka nuksa na ka jingim khna jonga ngala ju thu e ka ni sin ma pe nga ngani thu biang shapang wei ukhna ubangan khot ye u ba deng kamdei ka kerteng jong u ngasu khot hangne ngie he ngie san rengkat bau nu khna ubanga khot ba deng uba deng ri khon marwei jong ka keme ga jong o badu khpau jong o ula ino yo o nadu badang kha tip khpa na kata ka daw uni uba deng uyat kat bamon tre ban krekot tre ban trishitom salea yalade upong digi jan bajot dan kam ban sum ban sle ngi su bishni nomor ba ngi hab ya summan ka sngi hab ele khot yala de uni yat kat bomon uni ba deng udah napok ka balang wan je seng bat ngi teng teng ulit school mdai ka school man sngi ulit ka school step te baro ki penrem yo nomor ba uyat hakata ka rukom jing im watla udang red road hakoi ka sngi yo snow ba I kime jong ba deng le kendo yo wei padu brio nangta ki ni ki balasan larang ba ki ong balai tho temen kata di kesin benengkong bengi sngow ya ka jing tho temen mentangi ong jing tho pen scam nangtang yo sngow bo ni ba deng ulayo yukpa thmai u bau khot pakhna ti ngi le pet yu tau pakhna ban ni I bo long brio ba bha u ba pen I ka jing it yaw ni ba deng men shwaw yat marwei kum to sale ladi mentau ya badu kpa badu sngo tanat sngo kemen bat usdang ban le khot usang ban sum ban sle nang tau yo ban lit school sngi namar men shwam don pisa ban sir ka bay school sngi mentau lit school men sngi bat usmat Jingiaseng bat ulakie wa ka jingnang jing pule bat mentau long officer hakawai ni kisnat sarkar
ka jingkala ka jingem jong nu badeng kalong namar buyo yo kpa hakane ka perthei ubala aya o ya ka Jingsngewskhem bat ka Jingsngewshngain shua bo nu anu pakna aga jingem jong o don jingmot aga jingem bat salia ru shapang yalade nrei shisin bola yo kpa lapen kelabak labak aga jingem jong o haka ju korukom para bangeit beit habangi mat ya Blei ko bukpau jong yu bahabeneng kawan kensan kawan da ka bor jong Syiem bakoi ka jing panthama ka jing em ka jongi ka Jingsngewskhem bat ka Jingsngewshngain hakini gisngi ki don ki long yeng ki ba don ukpa hayeng hakapor bangadang late school mga da buon ki long yeng ki bam don ukpa uba shong lang hayeng nre hakini gisngi nga sngoto nagi kon nagi persa naki konroit ba haka kelas ka ba kumba sauhusan ngot kumba khandai shipho ngode ai kinum don ukpa uba sabat ki hayeng ukpa tu don nre don rengkat bat ki hayeng ki don ki khna ki bala pediang e kane bat kila banang ya chaprang ka jingem nre ki wei pat ki khuslai ki leng a bat ki ele persha ki wei Jingsngewskhem shapang yalade bat ki khuslai sa nakabenta kalaway nre haba Blei upai isnay kumigitu ki yeng pat haba ki yo yano ban shime ka jaka jong kpa ban long upakhna lani upasan uban pet uban sumari ki ngiyo kini ki khulung kini ki khna ki san ki mer ki ya chaprang da ka jialam ka jong Blei ladadon ki basngo marwe gani ka perthei ngakwa bani thu epi udan ukpa ujangi ubahabeneng ngan penkut da kabaya thu ya katuka shapang katuka jingruai kabagini ki samla kila ruai mentan blessed assurance kabala thau katuka jingruai ka dei kane ka breo ka bakerteng ka Fanny J Crosby ka nong tho jingruai nari Amerika ka ba ha kisnem khat praspa arpo hadu khat kendai spa khat san ka kendai pusan snem khat praspa arpo hadu khat kendai spa khat san kadi ka breo ka ba matla kamla bani ui nado badang red nrei kala thau prahajar teli gi jingruai ha ka jingem ge jongka kalong ka nohikai bat ka penmi pisa naga benta ki kam ki ba pher naga benta ki kam mission naga benta ki kam school kaya tho yu brio ru uba matla mau diu nong tem maka ka di nong thau jingruai bat kanang ban ruai ru bat ki penmi bun pisa naga bentai le di ban penruspa nrei fundraising ban penmi fund naga bentai school bat ki kam mission hadin bakal tho te kayo khun ten rei tai khun yap kan san hak por badang kha khendiat por hadin balakha bat nakata ka jingshem ding kendu jongka ka thau ka to ka jingruai suk hagi ktiu jisu ha shadem jong usuk hagaktin pareng safe in the arms of Jesus kadi ka Fanny Crosby ka bathau bun teligi jingruai Jingsngewskhem jisu ulong jonga kadi ka Fanny Crosby ka bathau ka jingruai yu Blei long ka buram ki kambula le lukhonu la pha bayengiu e kadi ka Fanny Crosby ka bathau ka jingruai hajan ding phna jong metrai shilenter bat lunong penem kadi ka Fanny Crosby ka bathau ka jingruai wat kan tat ko jisu jemnot ngau ka yam jonga haba bedang khot kiwei wat kan tat yenga kadi ka Fanny Crosby ka bathau to ka jingruai ngalong jong metrai ki don shibon ki jingruai ka kot jingruai ki jongi ki bami nakakti jong ka Fanny Crosby udon tau Isaac Watts sa kipor men show bathau bon ki jingruai donu Charles Wesley bathau ki jingruai Henry Kambon ki jingruai ka kot jingruai jongi ka tanrai kawan na ka Fanny Crosby ka breo ka babatla ka breo ka be kendu jing Henry ka breo ka basngo tho ya ka Jingsngewshngain bat ka Jingsngewskhem hau Blei ukpa ubahabeneng ngiru ngilakban mat kata ka Jingsngewskhem ka Jingsngewshngain ngin chupediang ya ka jingei ka jong Blei lingbau Jesus Christ tu Blei kyrkhu ingi nakabenta ka buram ka jong Blei amen ngini duai Blei buk pau jongi bahabeneng ya ingo imeko trai bangili osngoi ka ko khubor ka baangi ka Jingsngewskhem bat ka Jingsngewshngain ha ka jingem jongi ka ni ka perthai hateng-hateng ikikuslai, hateng-hateng ilang apisa, hateng-hateng ishepting, hateng-hateng artatien. Ringi duai ko try, women ay ngi kata ka Jingsngewshem Syiem. Bangin so to ka ngeit ba ka jong me yangi. Ya ka jinglong kpa ka jong me yangi habaneng.
Ia ka jing long Nongkren I ka jong Jesus Christ unong ya sait an jongi. Ia ka jing don rekat ka jong men sim bak khot haman ka sin jam ka jing im ka jongi. Trying isuan ban IT ala di hame bangin mat ka Jingsngewskhhem bat ka Jingsngewshngain ka jing im ka jongi. Shim ka buram shala di ko try ai ka jing kyrkhu na bedengangi. Ia kiningi pan ngi dem ngi ngok ngi pediang how Jesus Christ ngi duai. Amen. Ngila poi shaka ba why no jongani ka jing shakri ka jungi yo Blei ban ngi penpau ka jing songo ya kibale don benta baro akan ka Jingiaseng nong yalam jing ruai I organist Mr. Magjirat Malim ngap but I Mr. Balmiling do nong pure kibale don benta ha ka jing lum bat ka jing pen ketang ye ka jing aingo kibale don benta ka jing ai jing pen bana bat mapiki samla kibale rap ban ring ye ka neka ia kan ika Jingiaseng ban pen ia ka YouTube channel bat kiwei patro Blei un kyrkhu ia pi ngini ruai ka jing ruai ka balai spa prapupra bat hadien kan ika jing ruai nga kerpat ia teman besan jongi teman besan Dr. Ola Mare in sngewbha bansa bu jing duai lengkot bat bansa pelat ingi da ka jing kyrkhu penwai nga Jingsngewskhhem Jisu ulong jonga a ka burom Blei nga yo mat lepa jing pen em la yo bat jing spa da snam ba koridor blas sat yenga ka jing ruai ka balai spa prapupra Jingsngewskhhem Jisu ulong jonga akaburom Blei ngayo matpa jing pen in layo bat jing spa das namba kordo satyanga lentanga pendra lentanga ruai ya ro nong penem kat padang em lentanga pendra lentanga ruai nong pende kaparang nala ai tilo Hashem sngewbha jingmen ban yosno din basawa Lyndan Syiem layai pendap dan katin jing katin jingma lentang apena lentang arwah ya roh nong kat padang em lentang apena lentang arwah ya roh nong kat padang em hala ai tilo ngasngau suk jai bat lu nong penem dam sngau kuslai mentang ayai shaneng ape ngashem tang jingba tang kajing lentang apena lentang arwai ya roh nong penem kat padang em
Ku kepa jongi bahabeneng. Ngai ngoi mi kenrat nama ne kapor ke bakodor kapor ke bakentang. Mengilaban syakri ban mane me Blei. Ngidua namar kata ku try babhai saiban pediang ikei barok melependap. Kejing ruai yarok kebami nak kedonut nak mensem bat kejing syampang rude. Ngelayo ban po pusat ban pule bat syas kor nak ketin keba bat ko don bor cuma. Isnaya belengin yo amat ya kabor ketin ke cuma. Ngelayo ban syakri me ko try lang bakajing aingu cekakam keba kentang ke cuma Blei. Kyrkhu yang iko kendat kikti kibat nget. Menginaru kidonut ki mensim yang iko try ya ban le ya kamon joma. Ngelios ngau ko try ke kubur kitin joma lembo syakri joma ko try. Kebapan kan ma wingi em maksingi por ki bingis ngau sir. Ki por ki bingis shapting. Ki por ki bingim ngau tikna la ka jong ching yai lenti hasla kana ka perfei. Blei snei ko kenrat ka lekaktin joma ko try lembo syakri joma. Ngin sami nang ne ko try ngin yo ngau ngin ngau tua Blei. Melong ka bor ngi ko try Jingsngewshem manyai ban me. Melong ka kot bas kham ngi Blei. Ngilaban syania teli ko try hakaman Blei joma. Hakajing alam ka khti ka badan bor joma hangno magidon bat kai mengile ru try baba. Nama kata try ba isnaya ko try ngi bngios ngau ka tin joma. Ngalong ka bor nginang ya chaprang ko try hapreng ka ka perfei ka bakenriang mutlam ngin yos ngau ko try makakti Blei joma. Gari ka sumar ngi ko try kapten lantiangi ko memayalami ki ko ni sel ko try na do bakimi na Egypt atra ban poi syakri kanan hapreng jing tanjo jing yale hapreng jamam ngau tikra jing ya lantia Blei ngin yo I ken ko try mo Blei badan por paro balong risal o ngi mensngi badu risal ding mensngi Resading mensngi man made baru shalom mensngi kota bapa ban yalam man tiningi kota ngin poi kota syaka jakap ngin dai ban la Blei. Kyrkhu kota ban pediang kiai baru pendep kota ngin mi nang ne kota rengkat ko Jingsngewskham rengkat bagi Jingsngewshngain tikna kota melong Blei badana senda ki por baru ata bapa isai ko kena jong syakri ko kenrat nang laban trai ke kam jome nang laban pen bena kota ya ke jing sisa ke khobor jome hang no bite mendem pen kami kota bapa Kyrkhu ko kena dai kam met ke basat ke baklain kam tam ke jing long men Syiem Blei nang laban psai ngi kon jome da ka jing sisa bat kabor ka tin jama sim tingi ko maglong trai sim tirik khot ka paring sri barit maaf ki pop na bai ki ngi pang ngidam ka tengu ji sunang penim be batur aru ki ngai ka bat dap yang dap ka hai try nang dem just grace ka jing ba ka mamayan ba phla jong Blei ka pa na bam jukut lam ris la batyang jam sai bor ka Blei man sim ba khoj ki jing Kyrkhu lai we Blei ki chang sa bangi kam ki khon bal sil spa chome ki chang sa kat bat ki bangai hang ne ba saw nang ka pertai ka ba dam ba chakriyo Blei mentah la kertaru amen.